Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de meri nonganti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor man ta stem. Kan mau buram ka yeng darbar thawaan jong ka Meghalaya yo speaker barim ka yeng Dr. Don ko parroy badi ki we no yelam kari ki bala khlat hakini ki hindu banai ki bala dem. Penthi kena menteri ki kampo yeng ka sarkar Meghalaya James K Sangma ba ka NRC Assam kan amkta ya ka jila Meghalaya. Ki start sayan jongka Indian Space Research Organization ISRO kila dono ya kalat yo jingtip na kalanda Vikram tang kindiat por haswa bakan hiar hatbian jong ubnai. Ki khubor ki babnya. Kayeng dorbar thawaan jongka Meghalaya minnin kasngi kala kan mau buram yo speaker barim jongka yeng Dr. Don ko parroy bam kwai hedwar ublei. Haga joka por kayeng dorbar kala kan mau langru ikiwei pat ki arpulai ngot ki nong elam ka san perthai ki bala khlat hakini ki hindu banai ki bala dem ya ka jingkren ka baningkong la lam khamat do menteri rang ba Konrad K Sangma ubala ong ba Dr. Don Kupar Roy ula so thi de ki do nuot jong ki million ngot ki brieu ha ka jela ling ba ka jingtre ba shit hem jong u ong ba de nong elam uba shisha uba bat ya ka ktien bat ka kam bat ka jingken mau ba jingdo no ya utte nong elam kam de tang ha ka constituency jong u shela limni haki norbar hendrei habaro kawai ke jila. Haga jingkren jong noilam kaliang persya ubadai u Dr. Mukul Sangma ula penken mau ya kapor hakaba udang shus dang rung haka kam san perthai hakaba mau badu Dr. Don Kupar Roy kidang ya kun kum ki kertong simen. Kiwai ki dekhot jong ka yingru kila aiburam ya ki nongelam ki bakrau kari ki badang shula klat shen. Keng dorbar thawaan jong Meghalaya haka sni ka beningkong jong dorbar kala pendung gi kaptu kani tli ki bil banya tai haka yeng ka bukan thopru ya ki khandai tli ki bil ban ithu no ya ki school ba ni ki university bala penmi de ki ken hon shimet haka ni ke jila kiwei ki bil ki ken thop ya ka Meghalaya compulsory registration of marriage amendment bill 2000 khat khandai ni ka jing penong kongsan ban pendung haka jing tho ya ka shongkha shongman ha Meghalaya ka bil bani tho ya ka khalai set khnam ni khalai number ya ka bala tip kum ka arrow shooting and sale of tickets amendment bill 2000 khat khandai bat kiwei ha ka jing persang ka bala yo jingero da baro ka yendor bar thawaan jong ka Meghalaya kala penmi bujli de ki bilor ha ka jaka jong ki kolong plastik bu na ka bentaban sam ya ki dikhot jong ka yendor bar menteri rang ba jong ka Meghalaya Konrad K Sangma ula ai ka jingero na ka benta ka ni ka jing persang ba ula ong bakan sayrap shibon man penduna ya ka jingnon kam ya ki kolong bu ki blashna da ki plastik ula bendrap shushu da ka bo ong ba wat ha ka office kam jong uru ju penun kam ya ki kolong plastik. Menteri ki kampo yeng ka sarkar Meghalaya James Sangma ula pentikna ba ka ka bami na ka jing pentrekam ya ka NRC ha Assam kanam kta ya ka Meghalaya habay kren bikinong pathay kubor Shillong minsngi palay James K Sangma ula ong ba ka treka kta ha ka bay de ba ka NRC kadang ya shat ha Assam menta ba ka sarkar Meghalaya kala shimi kila trekam ba ka NRC Assam kam de ban kta ya ka Meghalaya namar ka jing sha kan ta jong khat khandai lak ngot ki brieu ban sha ithu kum ki nong shong snong ka Assam kalami ka jing sngus ir ka bakrau ba ki te ki brieu ki bamshem lami kirteng ha Assam ki la banwan rung sha ka jala Meghalaya ki start sayan jong ka Indian Space Research Organization ISRO kila do ya ka lat yo jing tip bat ka landa Vikram jong ka Chandrayaan 2 tang ha ka jingjangai ka balong kilometer ba ka deben no hatbian jong benai ka landa Vikram kala sedang penno ne ka step ka por shibaje laipu pra minute bat lai second kat ba kadang don laipusan kilometer na tbian jong benai kalayat betik ha kalenti kat kum ka jingpen kre ba jingpen yat da ki start sayan na mission control center ka ba ha Bengaluru Handai shwa bakan hiar ki start sayan kila do ya barok kila yo jingtip na markam shimna dan shu ha ka ju kalenti. Kam hadin usong knor jong ka ISRO u Dr. K Sivan ula penbena ba ka landa Vikram kala ya bet haduk banda jan poi ka por ban hiar tabian jong benai ka balong satang kilometer ban pendap ya ka jingtmu. Uang pementai kin sabishar ki daw ki wala penpulam ya ka te ka jing angno jongki.
Wala kata na kaliang jong menteri rang bado kari Narendra Modi ubala don lang ha Space Network Center ban sakhi ke jing persyang jong ka ISRO ula ay mensim ki start sayan bakim day bandu jingkermen hendrei banya chakamat ha ka kam ka jongki. Ka plenary session ka bahndu pra jong ka North Eastern Council NEC kan long ha Guwahati ha ka pra ba khandai tarik menta ubnai ha po ka jing pinya jo menteri korbari ka sarkar India Amit Shah uba deiru usong knor jong ka NEC. Ha ketika dorbar ke banne arsngi kinsadon ki jing pensngoi ka trek ka na ka tanat ka bakmi iki kampen roy ka than chate lamingi lani ka tanat doner jong ka sarkar India kumjuru na ka North Eastern Council ki sarkar jilla bat kattu kani tli ki office rekam ki bahap hapo jong ka sarkar India. Katto kani ka khubor kala kot bakala wanshpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut da ka khubor pareng ka por pra katsan minin. Kani ka dei ka All India Radio Shillong sngob haban na bantai ki khubor na Delhi.